Ha kestap ngap jong ka apui terik benai jumang arjar pusau ka wei kedukan jong kong cabinet nong shli bat ka wei ke jakabu tiar jong kong twenda shooting ka badan ka snong umling hari boy district kila sha bamdu ha kathli ding kat kum ka jing yo jing tep nagi trai jong ka te kedukan bat ka jakabu tiar kila yu thu ba ka ni jing jak la ja por minstam ha ka por babaro gidang don ha ka jing yo tiak lengai bat tat hadu bagi kendet ha ka por lai biji minstam kila syam ba ka ding kala klang bah bat kum tam mar na kaliang jungki kila persang bentem ya ka te keding Henry namar ka jingklang stat pelat jongka kim shim lala bentem ya ka te keding kum ta ki matai badan hapo baro kila du no bat ke ek bas ngoling ngo kalong ba kani ka jingjia kala jia ha ka juk opor wala ka dukan bat ka jaka bu tiar kai kham paji iwei tat hadu balak pelat ya kani khubor shim lala bentip ya ka daw batikna bakum no ka te keding kalawan ban bam du ya ka dukan bat ka jaka bu tiar ha ka juk opor Lạ thì vẫn có tay không, nó có kiểm tra cái này gì chứ? Ide martik I te dang ti te semua ise bahala gide ma ide la ing se marlap se pelit gede geding de. Bây bच्चे đi con này cái gì chứ? Ichi midu ise. Ini kum kilo kita apa kita apa dukan? Kum kipila kipling te bulir te fresh te ben te kum kau. Kumpa lah. Bukan nos naik ke jing lot di cap lah dunong sih. Nah kum silak tam ni dah. Lagi ke daun tip serai. Martik ise ida. Kan no buje kong serai kan ke jing ja kata. Bai ya kedit uya I selai pasti. Mana kiba yu ini kong. Mangai beli ini kong. Ya tu kopor kadon light kadon yang ne. Intan dah. Gitu. Kum kilo ki tiar ki badan hapo. Ki kho ki star ki ru ukba ukiu pliang. Ki ding thang ro ki bun. Kila dan gaji kin bakat no try kila dunong. Ne gaji ing yo aja ngene ding. Kita sing ken kan la ken chu maro. Ro ro bun ma ta si. Nak kadau kila tip kong. Tip sih.